Anum dan manu ki balak bantaw ya lakalawe klam da dan he ka Jingnang Jingstad hala ka jingim ka balong ka bden kam ha ka ni ka juk ka BYNTA na ka BYNTA ban sandu ri yeng ka sem ni wat e ka jait ben griu lo ong ka kong Paidulin El Nonglait District School but Education Officer Jukuri Boy District ha ba kren kam ka kong san ha ka jingple ka Iingskul Kaba Thymmai jong ka Saiden Rmsa Secondary School ha ka shnong Saiden ka kong Paidulin ka lo ong ru ba ka ni ka juk BYNTA ka long ka balak ham shai bha Haka babuan na kinong siyong jika district ne ka jila ki snotho i ka jingkodor jika Jingnang Jingstad. Kumta kat manang buon ki Iingskul ha ki shnong ki thao, kata ka nang bahasa bapalat, barkan wanra ka jingkar kuna ka BYNTA ki tuki KHYNNAH school, ki bampat yo e kalat ban late school, kam tam siya ki shnong ki badan shnong kendong. Kala ay ka jiro siya barok kinong kit kam jika Saiden Rmsa, ki bala yo i jingay, ya ka jingnan kam ban yo e ka ni ka Iingskul Kaba Thymmai. Education quality में state education हम district में progress BYNTA sendiri nilai nilai sakit ini optional juga for Saiden packaging upgrade dari school juga but kamera BYNTA ini students baru baru neglect students kali aku ini makin nutrition makin minat boleh bukti juga bagi Allah berdoa ke bright future hari kan tem kejugi apa district ini